kubor nakaslem jong unongsan Hima. Dr. Batskham Mirbo Ugurtong ka Voice of the People Party Banyakun yak election MP shitting Samoy Shalok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency Ulaong Buklam Pat Yo NOC na Nehu ban Ajingbet Yu ba Unyakun yakani ka election Habakran bat unong san Hima limba ka phone Dr. Batskham Ulaong Buklam Ong baka Nehu kam ai NOC Hynrei uong bakam pat ai bat gadon ka jingya pher hapdeng ka bom ai bat bom pat ai Ulaong ba ulapan jingbet naga Nehu banyakun yakani ka election Hynrei ka Nehu ka klem ong ai ban ai ni bakan ai ru Dr. Batskham Ulaong baka ni kadang don hapo ka Ïingbishar High Court bat tip naga ai ka daw baka Nehu ka slam ban ai NOC yu Hynrei yakata ka Nehu kan ai ka daw jongka ha Ïingbishar bat hadian kata ansatip yakadaw Une ukertong ka VPP Ulalej ujor dak mukot duma hapo ka Ïingbishar Meghalaya High Court bersya ya ka Nehu habapa ne ka jing pentik na ya ka kam ba utrei barban ai jingbet yu ba unya khun ya ka ni ka election ka Ïing ka shari u justice HS thank you ha ka sngi palei kala pha notice sha ka Nehu bat ki wei kinong sha mudui ha ka mukot duma bala ujor da ukertong ka VPP Dr. Batskham ulalej tiat jingkhang sha High Court hadian baka Nehu kala Pynslem ban jubab yak application jung ba upan jingbet na du ka santarik leber hajar arpo Hynrei ban yakun yak election shiteng samoy dak ba pha application sha upro vice chancellor ka Nehu bat hadian ka neru udang aibyang yak application ha ka shphotarik ya yong hajar arpo Hynrei bat ha ka arpo nyo tarik ya yong hajar arpo Hynrei Upro Vice Chancellor ula jubab ha ka sautarik leber hajar arpo Hynrei ba pintip yu ba hapo ka Nehu Regulation Rule RE5 ka Executive Council ka de ka bor ka bala ban ai jingbet dikino hikai ka Nehu ba kinya khun ya ka election MP ne MLA Halo, kublai Dr. Batskham. Halo, kublai. Jeng yu i ka kubor badang sumi mo, yu i ba laong ba pi kan Nehu ka sam ai NOC halor ka jing yakun jung pi ka election siteng samoy na ka VVP. Tika ega ba pi don ban ong halor ka ni ka jing mi kubor. Nga klem ong ba ka Nehu klem ai nga ong ba ka Nehu kampat ai. Hoi. Tika kadang ka jing fair pa deng bom ai ba ka bom pat ai. Hoi. Jangan tahi. Hadu menta pi klem pap yo ka NOC na ka Nehu. Ya. Kamut pila pan jing bet na kum non chua ka ni ka jing yakun ni ka election. Tiga ta habia hapa ni jing mungkin procedure ni. Dengan klem ong ba ka Nehu kamai. Hoi. Nga klem ong. Nga ong ba ka Nehu kampat ai. Jangan tahi. Mo. Kemudian hadu menta kampat ai kan ka kampat ai NOC ai kan ka Nehu. Jika klem ong i ban ai ka klem ong i bom ai lu. Hoi. Jangan tahi. Ti halor kan ni ka jing Pynslem la dia ba ka lem ka Nehu ban ai ke e ka sinjam jung pi sim khmat se ta Pynslem ba Nga filai i ba nga la de approve sa ka Meghalaya High Court ni so. Hoi. Ka mata ka dang don ka court. Hoi. Tang ya pai ka long no. Hoi. Kemudian do ba penbanai ka kerteng jung pi pila de ban pan jing bet shwa na ka Nehu kan. Ha. Kun ke e trai ka jing Pynslem juga Nehu ban ai ka NOC. Se. Nga nom tip ya ka da. Hoi. I ai ba ka Nehu kan ai ta ka ting i da jong ka ha ka court. Hoi. Tik pe bele kin yu i bele. Anda ka ai ka fede bele ka court ni tip kin bale ka Pynslem. Hoi. Ni mamta dengan bersyukur mga di kamday dun tay. Hoi. Ai ba ka na one official. Hoi. Kemudian pila de ban ujor sa High Court kan kalau kena ka jing Slam ka Nehu ban ai. Ada pa. Meno pile. Bu ya jing ujor. File na ka last Tuesday. Last Tuesday mo. Yeah. Hoi. Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing sedang batuma ki jing ikai bapura kat kom kejop ke bamta
ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing hikare. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, bat QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong bat ki kalalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya ka jingyat lenti ka bastang shakalaway bachok.